liang pyrshah Voice of the People Party, VPP, ka la ngat ha ka show cause notice ha ka tnat election namar ka jingkynnoh leit pynthut ki nongkyrshan ïa ka jingïalang ïalap election jong ka seng National People's Party, NPP. U Returning Officer, RO, ka Shillong Parliamentary Constituency u la phah ïa ka show cause notice ïa u President ka VPP Bah Ardent M Basaiawmoit ba pan jingshai ha lane ha shuwa ka 2 tarik Ïaïong ba balei ba um dei ban leh ei ei pyrshah ïa u katkum ki kyndon jong ka Model Code of Conduct, MCC. Katkum kane ka show cause, u Returning Officer u pyntip ba u la ïoh pdiang ïa ka jingujor ha ka 9 tarik Ïaïong ba ki nongkyrshan ka VPP ki la leit ban hala slogan bad pynthut ïa ka jingïalang ïalap election jong ka NPP ba long ha ka 8 tarik Ïaïong ha Jaiaw, kaba la pynlong ïa ka NPP ban pynsangeh noh ïa ka jingïalang shuwa ka por. Haba pyntip ba ka ECI ka la pyntreikam ïa ka Model Code of Conduct, MCC, jong ka election Lok Sabha naduh ka 16 tarik Lber 2024, u RO u la ong ba ka MCC ka la buh kyndon ïa ki seng saiñ pyrthei bad ki kyrtong ba ong ki seng saiñ pyrthei bad ki kyrtong ki dei ban pynthikna ba ki nongkyrshan jong ki kim dei ban pynthut ïa ki jingïalang ne ki jingïaid procession jong kiwei pat ki seng saiñ pyrthei.